ka Federation of Rewar Mingi Local Dorbar ka bakentop iki arho santeli ki Dorbar Shnong kalai kendo ya usembut Menteri Rangbah ka jela batru ubadaipet ya katanat ki kampo yeng uba prestun tingsong ban shimkhia Halor ka jing ujor ka bala ujor da ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC pershayu officer in charge bat ki Pulit ka Donkti Police Station da ka bakenno bakilate ya uwei Rangbah bala 100% Snem karta ha upos bat pindat di kikso. Hakajuk kapor ka MHRC kalakenno bakaladon ka jing pendon kambakla ya kabor daki Pulit ka Donkti Police Station. Habire bakanero na marketing PSF na kapor si kapor. Tingir ngi media ba kadon din kita lajeng sa kikso. Way ba na Shnong paliwa. Tingir habire baga ne kabenta tingir ngi sultan telong persya ya ki Pulit juga police station Donkti na barba kamtam yo ru teman ba wala dai uno bro ko udon he ka hok ne ban Pynshitom long da ba rai hok da ka hok jing bisa hok re ban shu ban sho dat long ngir ngi nakaleng ka federation ni penran